U MLA ka South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai ha ka 12 tarik u Nohprah u la hiar ban jurip ïa ka jaka ban shna ïa ka Urban Primary Health Centre ha ka shnong Lumparing Shillong. Ïa kane ka projek ka dei kaban bei tyngka da ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla Meghalaya ha ka jinglut kaban kot sha ka 4 klur 69 lak. Kane ka jaka sumar yn tei ha ka jaka kaba 6 akar tam bad kan dei ka jaka sumar kaban don 10 tylli ki jingthiah bad ïa kane ka health centre yn pyndep noh ban shna hapoh ka 30 bnai. 2022 u la recommend bad ngi la phah kumto kumba ka leit, ym dei kaba suk ban ïoh scheme. Phi hap leit durip, phi hap leit. Mut ba phi ïoh scheme la phi shong na ïing, phi shu type, ai u khynnah Bah Sanbor la shai la ïoh scheme. Na ka liang jong ki officer ka health department ba don lang baroh bad ki contractor ruh, ki nongtrei jong contractor ruh kiba la sdang ïa jingtrei. Phi hap tip, it's not a matter of joke. Phi hap ban leit ban convince teng teng, ym don pisa kim accept ïa ka proposal. Nga hap ban leit naduh ka level jong Chief Minister. Te nga sngew ba ai khublei ïa baroh ki officer. Naduh i kong Doctor Lyngdoh iba la leit noh, bad i Doctor Lyngdoh iba la wan bad mynta kum i District Medical and Health Officer. Bad baroh ki official jong ka health department, ki dei ki backbone, ki dei ki ground force. Lada ym dei na i Bah Wanniang, lada ym dei na i Doctor Lyngdoh bad ki official jong ka engineering wing jong ka department, ka part ka jong nga ban follow up ïa ka scheme, ban ïoh ïa ka, ban pynrung, ban approve na poh ïa planning, nangta ban pynpoi pat ïa ka shapoh finance, ban ïoh ïa ka sanction. Ka shim por na kawei ka table shawei table, ki hap shong ki series of meeting. Ki tender committee, ki hap shong sa ki approval committee, kine ba bun. Te ha ka jingïaid lynti nga sngew ban ai khublei na bynta jong phi baroh ki nongshong shnong jong ka Lumparing Pyllun bad ka constituency hi baroh kawei, kaba kan long ka jingïarap shibun eh ïa kito ki, khamtam kito ki duk ki suk. Bad ïa baroh hi ki emergency case, don kiba mynsaw ha ka accident lane kiba ur, kiba ptuit, kiba lehse la dei por ban kha khyllung lane kiba ïoh kynsan ïa jingpang suk poh, pang khlieh, prie pynher. Ym donkam pynher sha nga duh shapoh dispensary Laban lane shaduh civil. Mut ki emergency la ïoh ban jingsumar kaba kloi kloi. Tang ne mo, doctor. Te kane ka dei kiei ka jingmyntoi jong phi ki nongshong shnong jong ka Lumparing Pyllun baroh kawei.